Hakabeningkong ngapadang sngewbha pipa rok kibapai ikan ka YouTube channel jong Presbyterian Umpling. Hakabatiang bat kabadan bor jong jingshakri. Haswa pengnyaya cekmat tungnya pendam jinggrwai. Kupa jingi ubah peneng ya engo eme bamela dan rekat bat ngi barok sitayo bakani step komentaru. Nga engo eme bamela pengelala ban Shakri ame lengba ka YouTube channel dan rekat ro bat kinong shementa kiba ya shementa bat dan rekat ro bat parok kamta mi kitu kibreo kiba yok pang uni kunyang jingpang bat parok ki doktor ki nurse bat parok kiba yarap yang ni bangin yada no uni kunyang jingpang benlongi kena tepsngi shemti kepor ka badangsa pan kine hakdeng jong jingshakri amen. In beteng biang ka jingshakri ka jongi ta ka bangin dry na ka JIngrwai dress pasan hatian ngan kerpa di Mrs. Stacy Sohtun ba in Pulesdang ba Duwai. Bangin pendam ke JIngrwai in pulih kat tu kat nena ka ketian jong boleh kebangilah bensyam na ka JIngrwai sam ka basis pa nyau khot ka baningkong bat ka sam ka basis pa khot ka basan kitian ki ongkom ni atu ko ngo ha utrai na pa ka jing is na ba ulong ubabha na pa ka jing is na jong u ka ne bam jukut Napa utrai ulang ubabha kajing isn jong u kane bam jukut bat kajing shisha jong u pateng la pateng benria
dengan pendam ke JIngrwai. Kupa jingi upah hapning long khot keting jingme kan long kamon jingme ha ka khando kumba hapning I aingo yami driver ba namar ba mila dona ringkat bat ni hakini kisi do kurku batu sumaringi keting uji singi pan kribaro amen. Mintangin yo ka special number na Mr. Dawanbhabok thabah. Kumnu kalaban long bangin it ya uplay lemdangi nang penyokur ya kiway baro jing le jong iken sulong le no ay kinong tang jing sawa paklem dor ay lemdangi Uji suuhi kai bangi day ban kipar marjan kum yala di baro jing le jong ya ki wei kan pen ba berthai kan yo kresling ba jong lendangi Mintangin yo sngono ya ka jinga tok khana na Mrs. I Nongrum. Good morning everyone. Ningkong ngasngoban aingo ublay bula play ngi kanne kalat bangin sngap khubor ka jongu lengba kanne ka YouTube channel. Ban nga ai khublay ya piba ro hak teng ka bathang tam ka jong Jesus Christ. Shwa bangin ya chkamat dungin pendam ka JIngrwai. Ko pa jingi ba mning soban aingo
eme try nama ka jing 8 bat ka jing sin ka jong me ni ai ngu eme mladan kat bat ni ni kisni ki por ki blalet nyo me lap lat ingi ne ki babun ki jing ma ki jing sao ki jing pung jing stam kade ka jing ai ka jong me try bingi long kumne kum bangi long menta bat shwa bang plate ka tin ka jong me kerpat eme bam the yu min sim khot jong me hap deng jongi try bat ai bang la ban play ki do nur ki min sim ki jongi bang pedang ka tin ka jong me shimti kan ka por bang sa ni pan ni dam ki ni baro deng Jesus Christ amen temen tangi te ba kane ka singi ka bakar pang bat ka ba special ba dai mar baro ni te ba ka de ka friendship day bat nganget ba baro na pidan la ki jong ki pralok pidan ki pralok ha school pidan ki pralok ha jingeseng pidan ki pralok ki basa marjan pidan ru ki pralok ki basa jingai but nganget scam baru ba baro na ngi dan ya I best friend I jongi I bangi sngo jan but sngo 8 tam 8 but sya manganya chakman ngalai opediang ya kineki cards ba ki para khana jingi ki lasna but ngan pun ia pimenta kane ka kal asna da I dalam bat ila tho ya quotation jong ka friendship. What is friendship? A sweet friendship refreshes the soul. Proverbs chapter 27 verse 9. Ti ini di dalam tarai dang de kai football but I best friend I jong I. Itanat badai. Ti kane ka kal la tho da I Desireen. What is friendship? A person who is close and dear and is always there when you need them. A person who knows more about you and loves you. That is a friend. That kani kala quotation la ada I Desireen. Tingin pet sakaway. Kani ka kala shna da I azanaya. I thought friendship is the most precious thing in the world. Happy Friendship Day. Kuplay shibun azanaya. Yakini kakat kabi itanat kabi pilashna. Sakaway pan. I Alithia. Ilashna yakini kakat. Ini di Alithia but I best friend jong I. But ila tho. Who is a friend? A friend makes good times happier and hard times easier. But kabakat do. I Emma. Ila tho ikadi kabajrong bha. Tang bangan pulia tang kendian. I thought about friendship. Friendship is also something very amazing. It is something that we fight for. Friendship is what you can count for the rest of your life knowing that they will always be there for you. D Sohphoh de kitu quotations bagi thought kini ki parakna ki juni ban ngal kwa ban ai kublei ki baro namar ki latre shitom ban thought ban snai kini ki cards. Timenta pan in snap ya kajing thu khana na kaktian ka jong blay kabaya thu yingi sapang arngot ki best friends ta kilong u Jonathan but u David tingi tep isa yo sngo bha sapang u David ulang ubriu ba kumnu David ulang ubriu ba klan ubriu ba shlur ubriu ba start ban rai ba start ban tem but hadian ba u David ula da penlem ya u Goliath ikan mau ba usim sol ulah khot sngewbha u bansa no shayeng sim but u David ru da kam sim ka bakmen ulal pediang kata ka jing terwa jong usim ngiru dai shumut da usim khot ingi bansa shayeng sim ila let bit da ka speed na marba ni sngewbang ba ban yo kalat ban le sa shayeng sim tu David da kam sim ka bakmen ulat pediang kata jing terwa jong usim sol namar dan kam syuk balik syarai kita kilang bro jong u bat mentau la yok kalat ban le sa hayeng sim bat endala poi hayeng sim la kendo yo Jonathan ukun jong sim sol bat baro arngun kilaya day shipralok bat la thu ingi ba hadien kat tu kat Nepal u Jonathan ula 8 bhaya u David but David ula 8 pralok bhaya u Jonathan dia we ka singi kala bande ka singi kha ka jong u David na ka friendship day uni Jonathan ula ai gifts lani kita ki jing ai ki bakodor ya u David ngan pen I hang ni kumbang ngirung isngu tenan ha ka friendship day na ka singi kha jing pralok bangin ai ki gifts day te Jonathan ru ha kata ka singi ula ai ki ni gifts ki bakodor ya u David but kita kilong
Kani kadai kerentik la airu yaka white lam Jonathan ula airu ya kajing panpo ni u belt ya u David but ula airu ya kani kajangkup ka ba itenat ya u David tu David ula pedang ya kani kajing I sngewbha na u Jonathan da ka mensim ka ba kemen te kat banang yat kisngi por te la thu ba kat banang yat kisngi por usim sol ula thong ya u David kum Nongialam jong ka kunhun chipai jong u namar u David ulong kum u baklan bha but man ka ba ulet le thama usai wan phai da ka jingjob namar u blei ula penkup da ka bor ka bekerpang ya u David te kat ba ulet chathama unawan phai ki briu ki risa ba ki ro bha ya u David ka bas ngusi kalong ba hadian kat tu kat dipor la dan ba bishni ya ka jingya dei pralok ka jong David bat u Jonathan khamtam ya u David namar ulong khana u ba pha ba shlur u ba khlan te ngirung e chat long dei kamta ni chat bishni teng teng ka jingya dei pralok jong kiwei kum kin thai ngi le kum no ngi le pin shoi ni kwa ban break up ka friendship jong kiwei la ne ngi le pin shit ya ki kum kin thai ngi chat ong kum no fa ya dei best friend bat ka te fin tup se ka ong kum no ka ong ba fale ak bha fas ngewbha briu bha kamta dei ni chat ong kum no se ong kamta se ka ong yang nganum tre shu ban kren ya ka tengan adino ni kum sin rang chat ong kum no oh mi de parlok bat utai le u ong ya me ba mis ngu start mis ngu le nang bha ani kamta chale le smak no kum kita de ni chat ya kren haba ki don kita kum kita ki khap badan nong pun shoyangi Nre in pet menta manu pat ba bishni ya u Jonathan ba u David u dei u sim sol ngim la mut dur sha dei ba u dei u sim u ba bishni ya la jong ukun ba u dei palok bat u David te la ong ba hak we sngi u sim sol u khot ya u Jonathan ban hang ni tu Jonathan la let but u ong isi bhayu tu pralok jo me ba de penyap no ya u Jonathan nak kapor ula kindet but nang shu ban ong eru ula snap bed but ula jauh kita ki umat nak kamat ka jong u but ula mi nang tanah kamra jong pa but ula let sha ka kamra jong David ula ya thu ya u David ka ba pa jong u ong persya ya u but ladap nang ta Jonathan ula let biang sha kamra jong David but sha kamra jong pa but ula ong yo pa ken mau pa ude David apelat emingi na uguliat da umdei u David kemut mentangi la yap lut paro but hakata kapor u sim sol ula penjai ka mensim jong la jong but shim shun chu u David henry la ya thu ba kat banang ya kisngi hipor u David ula hak ban let biang shaka we pat ka thama u hak ban let thama but wan phai biang da ka jingjob tikibri ke ya risa ke ya ro ya u David te hangta kawan biang kata ka jingshun ka jing bishni ka jing bitar jong sim sol bersya ya u David but u David habo tip ya kata u haban pet no nang tanah ying sim u let sha drama banet kendo ya u Samuel te u panjing arap u Samuel habo ulai thu u Samuel ba ka bajah ying sim u Samuel ulas ngo usi ba but ula ong yo David wat tiang reshan ya ha u blei te u Jonathan ru hadin kat tukut nisngi lawan kendo ya u David but u David akan mensim ka bas ngusi ula keli ya u Jonathan balai ngale kam sniu ayu hado ba jong fi kwa ban penyap yang u Jonathan kudup ya u David uang pikam le e ka bas sniu pidei u best friend u jonga pidei pralok jonga bat ngatip ba pimdei u brio basniu bat ngashanya ya pi bat ngan long bet hakaliang ka jong pi bat wat chep ting namar bangan ya thu bet lakadan kata ka jingma persya ya pi ti kilai kut ba u Jonathan bat David kin se kendo biang hadien kata ka jing khawai hang ta ying sim kin yakut ba u Jonathan unwan ya lami utau khana
na yeng siem bat un siat yaki sum ki jong u yaki khanam ki jong u bat un perta ki khanam ki jong pi ki dan hajan jong pi la dau ong kum ta kembut ba usiem udang dom ya u David bat u David u di pandri ben dia la ja kata ka jingkhawai hang ta yeng siem bat usiem la khot iki bahayeng bahasem jong u baro ki pralok ki paramajan baro bat hakasingi benengkong usiem u iba u David u klamwan hang ta ka jingkhawai ndre usngap jal hakasingi ke baar pat ulai i biang ba u David u klamwan ula khot yu Jonathan u kli she tu pralok jong me bele u klamwan chene chakan ka jingkhawai ti Jonathan da kasur ka baret ula ong yu pa map pa ngapan map na kalyang jong David umla ban wan namar u hapan lit che Bethlehem ban yakin do kita ki bahayeng bahasem jong u ba udan kam Henry news imsol ula tharai sne yu David ba Jonathan imat kine kila subut ban le yanga hang takapor ula kren ben persya yu kun la jong hakmat jong barok khot ba ka jingdom jing bitar ta usim sol takapor usim yu ta usum ba umut ban penyap yu kun la jong imla ban budur dai ka jingdom ka jing bitar jong usim bat da ka jing bitar biang ula shim yu to usum ula mut ban dung ya u Jonathan de thara ki dan ki baya bat kata kapor bat ulat nyo ti Jonathan ka sngi ka babut ula let ya kendu ya u David bat ula yalam yu to khana kumbala yakut bat u David ula yalam sita shalom ula siat itki khanam ti to khana tam itki khanam bat ula perta u Jonathan ong baki khanam ki dan hakmat jong pi ti khilet tam no iki ti David ula sngutho ba usim dang dom yu ti ula pha no yu to khana u Jonathan ula pha no yu to khana ban let no ban let pha no shi sim but u David ula mi na kat ka jaka ba ure bat baro anut kila ya shong hang ta bat u Jonathan ula ya thu ka baja ya u haying sim bok pa umut ban penyap sendan ya u namar ba u bitar palat ya u David ula sngosi bang ta baro anut kila shong kila sngosi kem nang shu ban ong ayu ru hanre David bat Jonathan kila yam hang ta bat kila kedup hang ta ti Jonathan ka bakut u ong ya u David khelet da ka jingsuk ublay undan hapdeng jonga bat jongpi undan hapdeng kapateng jonga bat kapateng jongpi ulong usaki jongi serta bat hadin kata u David bah ban let no kade ka jinga khlat ka bas ngosi tam namar baro arngot kimtep lakin yakin du shu ni em te ka khana jonga kan kut hang ne tangba ka ka jing hikai bangi yo na ka jinga dei pralok jong kini arngot ka jinglong ka bakerpang jong ka friendship jong ki lani ka special qualities ki ba ni I ka jing ya dei pralok ka jong u David bat u Jonathan ni pet menta tong ini pet pat menta ki kita ki special qualities ne ki jinglong bakerpang jong ka jing ya dei pralok jong u Jonathan bat u David ka benengkong menta hang ne ya uni u letter L. L is for lasting. Lasting kabamut kabane serta kabam dukut no shipor. Ni I bakajing ya dei pralok hapdeng jong Jonathan but David kan ne bet what hapdeng jong ki jing e. Kabaal the letter O. O stands for overwhelming. Overwhelming kemud ke bakta ya ka jingmut jing perkhat ke jongi ya ka mensiam ke jongi ya ki emotions ke jongi tingilong emotional bha nilong kta bha ban sngap ya kan jing thu khana shphang jong ka jing de pralok jong David bat u Jonathan namar ki hapmat shibun ki jing e wat lau kpa jong u Jonathan u bishni ki hinrengi I pat baka jing de pralok jong ki kam dukut no hanre kayai beteng bet ka de ka pen bhai ka do nut ka mensiam ka jongi ka balai letter V stands for watery kemud
kibre kibala IT yala de sha ublay ngi iba u Jonathan but u David ki IT yala de sha ublay shua bakin ya klat u Jonathan u ong u David ba ublay unlang usaki jongi shirta kapen iba baro arngon ki IT yala de sha ublay kabakado letter E stands for enthral. Enthral kemud keba pela keba sngolungo balai ni sngolungo namar ba u Jonathan udah kun siem David udah tang unong syaralang berat hendrai u Jonathan kenya kata nyau ya kata ba u David udah ubaduk ma u baruspa hendrai ya dai pralok bat u iet ya u naduk ka min siem ka jong u hendrai halor kini baro ki qualities ni I ba kabakrau tam kadeka jingiet LOVE ka jingiet bila bensyam nakashiti benengkong chaki Nongkren kala nong kabakat lai kedekot kabakat lai but the greatest of these is love te ngirukum ki para khana ni deiban pet yakanuksa jong David but u Jonathan hakajinga dei pralok jingi but kiwe kum ba hakaktian jong ublay la tho hakashithi kebenengkong jong Yones kalenong kabasa kedekot kebanyo ko hab ba it tungin ya it pralok hi na ba kajing it kalong na ublay na kebenta kaburam ublay amen Ngin penwai no da kabang JIngrwai ya ka chorus kabakat pra. Balang khot di Mrs. I Nongrum in Kharkongor penwai. Yai batu Jisu, yai malakas ngi, yai tang batu hi. Yai batu Jisu, yai lang tang batu Jisu. Yai hajing syaikas ngi, yai hajing dum kami, yai malakas ngi, yai tang batu hi. Yai hajing syaikas ngi, yai hajing dum kami, yai lang tang batu Jisu. tungin ya wai kabawai no ai ba kajing it ba kajong ublay ko pa kajing ai kajong Jesus Christ bat kajing ya selok kabatyang kabapensyap bor jong umansia makut kanai dan rangkat bat ngi kajing ya sang kana kanai dan rangkat ru bat kirunget keleng sakla kapertai entah syeduk bam jukut ru amen